Ka Hubert Memorial Higher Secondary School haka arpun ritrik leber arja arpun riu kalapan ha perdano ya ke 12 inter-school sports meet. Hapadeng ke jing ipo ipieng bat ke jing benta syidham ki kena puli naki prat legi skol haka than umpling bat nongrat. Hakani ke sengi lasaki ya ke jing wan banya don benta lang doba George Marbo MCS haringkat ke jing don lang ke kong Barbara Thankiu ki dekat ke managing committee ke school ki father ki sisters ki headmistress but headmasters jong ki school ki biashim benta ringkat ke jing don lang ki kimi ki pa bat ki wei Hakani ke sengi lasaki ya ke jing benta syirham jong ki kena school haki jing lek kai ba pair ba kentup ya ke march past ke drill display da ki kena ke Hubert Memorial School nado ki junior but ki senior section ke taekwondo demonstration na ki kena kan thai jong school but ki wei La penchong shet ru da ke jing benta ki past pupils ki Jinghikai na ki pratli ki school ha ke jing kop mare Shu hakani ke sengi la samru yaki khusnam shaki khana ki bla wan baning kong ba ar bat balai haki judging le kai ba pair hakaba haka march past yakanam best commander nakalyang ki kenthai la yo ban ra da ka Hubert Memorial kat ba nakalyang ki shinrang pat la yo ra da ka Umpling Presbyterian yakanam la do haka march past la yo ra da ki khana kenthai bat shinrang naka Hubert Memorial School bat ki wei With its motto, enter to learn, leave to achieve. The Bakhraw is only noble. The commander is Bakhraw, and flag bearer is Bakhraw. Local bearer is Damsiful Khan. Commander is Charlie Samla, and flag bearer is Kyrwoh. The first one approaching now is Shillong Secondary School. The Bakhraw is Temjen Bakhraw. Commander is Frederick. And flag bearer is Suya. Behind the witness Presbyterian, we have most of school. And the last contingent, voice contingent, is Hubert Memorial Morning Section with its motto, The Bakhraw bearer is Midpasar Komsar. Commander is Komsar. Commander is Sucha.
race final. This is the second call for and girls 400 meter race final. Morning section school. The athletes are Hubert. Hakanok Paisngi, lapan bot sa program penhak perdaya ke 12 Inter-School Sports Meet, daw Samla Temjen nongrum ukun jong MLA berim ubat David nongrum bam kuai hadwaru blay, kumukongsan haringkat ke Jingrem lang jong ubat Sanwat Fair, rang bak senang ke ompling bat ru ubat Lewis Jerwa, Sekretari kedar bar senang ompling bat kiwe de, kiba syakot sengubha. Habakran hakan ngi Samla Temjen nongrum ulakran ai mensim yaki kena skol da kebakentu bat ai kublay yak skol Hubert kebla penwandur yaki babon ki Jingrem hakathan. Kublai Shibon, Principal Baburam, ki Jinghikai ki skol baper ki kena pulih ba ye, rangba snong badon buram, Secretary snong badon buram, but other well wishers who are present here today. Ngasko kumen masmungo Shibon banyak benta bat pi hakan ka ski ka bakerpang. Kalong ka jingelang tang ban penkut ya ka jinglekai, Hynrei ban rakhe ya ka jingeteli, ka jingekun shitong bat ka jingjob jungiwei payuwei. Ngayeng hang ni na ka jingsmorit kumuwei banang yai halak lendi ubadang pulir banang man ka ski. Ka jingyo bandon bat pi menta kalong ka jingkerku ka Bakhraw yanga. Ka jingkot yanga kumu chief guest akan ni ka jingelang penkut Jongka Inter-School Sports Meet ha Hubert Memorial School Umpling kalau ke Jingyo ke Bakhraw ke basku tenat hadu kata nomor bakat pin kan mau yang yaki por balalek ku Meghalaya tu ngelayo ban senra di pas di program baper orang ke juga por ke dina kani ke juga caka pengarung balang Catholic House ne marjala poi kani ke madan kini ki kamera kelas bat kani ke imlang kesalang kilapin wandur Jar ya bon ki Jingrem pat minta ngayu hakmat jonga ya kalawai ka badap da ka Jingrem pat ka bor shapi ki kena puli ngakwa panong papidon ka bor banle ki Bakhraw wat ailat ya ka jing artatin kan pen sange ya pi man ka Jingrem kam de ka Jingkut ka de ka Jinghikai man ka jing kam de ban pen sa de ya pi ka de ban pen klan ya pi haba pi ha tu yeng biang haba pi rem tu persang biang parhaba pi job tu long ki pas moret pajarap lam yakiwe kamoto jong pi together we strive together we shine kam dei tang kaktin kade kalenti Jingrem haba pi trailang pi long ki baklan haba pi rap yuwe pi la ban job ikino ki jinge to benar kam ha ya kapor ka jong pi
puli shitom lekai da kamen sem bat buram mi kinong hikai bat ki keme pa kini ide ki jingerap ki ba penlong ya pi ban boy shaka jingjob tolong ki ban nut ban pho sniu tolong ki ban tre shitom ban penur long ki kita ki jingpho sniu ki jong pi bat ka jo kapor tolong ki ba smoret bat ki ba don ka jing e ya ki we shaki sister kinong hikai ki keme pa ka jing ai tilun jong pi ka ba jar jar ka long ka nong rim jong ka jingjob bangi le kemen menta pi te tangi kena puli Hynrei ya ka lowe jong ka lang ka salang batang don jing ka Bakhraw pelan bat syo ban pun no si sendon nomor ba kumu kena bela puli school teng haba ngayeng ngala yeng teng haba yeng mafi ni jubo Jingrem o chief guest na grand slam than nomor bangi thai thai yeng Shawan pun kun nasi sendan si kentin ko manai men sim ya pi dang bon ki jing nang ni sakman kum pi ki kena badang puli pi jaman Hynrei haba pi scam ke jing ha ublei utrai kan rat bar haba pi tre shitom dan manu ru balaban kini ya ka hok ka jong pi kani ka perthai menta kala pher pha kam long shu kum perthai ka men shwa menta haba pi le thma pi apra do khulom mshut nakawai to ai baka jing nang jing start jong pi kan long ka white jong pi but ai baka jing tip briu tip blay kan long ka stay ka menyada naga jing sniu jong kan ka perthai kuble shibon kuble shi ajar ngo uble kurku ya pi baro uble don bat pi goes to Hynrei Memorial Morning Section. March past 2026 with the point of 166 point goes to Hynrei Memorial Higher Secondary School. The school March past 2026, that is the Hynrei Memorial Higher Secondary School. The champion of March past 2026 girls contingent goes to Hynrei Memorial Higher Secondary School for doing the judging. I also congratulate the Hynrei Memorial Higher Secondary. I hereby declare the 12th Inter-School Sports Meet 2026 closed. Thank you very much. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya